Ti sai sin pat nga ai khuble phi I we pe we ha ka por ka bamta lengba ju ne ka YouTube channel ka jonga te nga kwa ya ka ban ya kran syafang kita kimat ki bayade na banta ka jing im personal ka jonga ki bayade na banta ka jing im simet ka jonga ka bangala pangne hang tai ka banga yosngeu dala kiskor ngong ipi ublei ul ayanga ka met ka ba klem jingduna klem jingduna u ayanga ki khamat atli u ayanga ki skor atli u ayanga ka ktin ban kran u ayanga thlik ban klang u ayanga ka khmut bangani osma namar kata kadaw ngong yepi ki ba phi kran ki ba phi kno ki ba phile na bata jonga kalong ka ba penkta haga jingim ga jonga wat aga jingim jeng ki weiru ngong ipi ki don ki briu ki ba benyanga ki don ki briu ki ba benyanga ki don ki briu ki ba lorni yanga ki don ki briu ki ba lorni yanga tekine ki briu ki ba lorni yanga kine ki lalong kum utu kseu ubanga karna kapor sa kapor kum utu kseu ubayar ya kisiar ya ladeul akdang henry ban bam ki wei pat umnum sya ma phi ki ba lorni yanga ma phi ki ba persang nga ban pentho bria lane ban keno da kumne kumtai ban yalap haki wei pat ki briu ban pensuthu bakla ba nai pet ya ki video ga jonga nai pet ya to briu uba bit uba kle bit ma phi ki ba im haga lorni ma phi ki ta ki ba im haga jimbishar kan mau blame sa bishar ya phi kata ka jingsha what bishar on sa bishar what teo on sa teo daga ba phi teo on teo pat ya phi ngasne ya phi ngasne itu ki briu ki ba lorni ya ka kam jungi wei ngasne ba ya ki briu ki ba pentho bria ya bom dei pentho bria namar ba kum ki kristan ngong yepi deyang ne ka ba ong gi nong wei kristan ka kam soitan ka kam ji ha ye to 6% 6% ka dei bhagata ki babun ki kristan ki lorni ki babun ki kristan ki lorni ya ka kamyeng kamsam jonggi wei ki lorni ya ki wei ki breu da pois ni simple ki le jingaseng dari perpej bible da poi ying rawat bat ka kurim bat ka lok dayo i ka kam babha bale ki wei lorni penram pendaun paya pendau yang ngam nam dau ngam nam dau ka ka banga nga kren na benta ka hok ka jura nga kren na benta gari ba ka jaj benriu ngitip ba kari ka jongi kala ngam ngatip ba habaro kiliang hapo jeni ka jelia ka jela ka jongi kal akut namar kata ka daw nga sa penkelaban penmi ya kani ka ya bangan sna yo YouTube channel ka jongaru kitu ki briu ki balap mit haga lorni ki balap mit haga bisni ki balap mit haga ring naipet ya video ka jonga naipet ngam nom penmi na mata jung phi ki ba im haga lorni ngam nom penmi na mata jung phi ki ba im haga jing bisni ngam nom penmi na banta jung phi ki ba im ya ka bantan yau beringo ngapen mi ya ki video na banta ki we ki batrang ki bakwa ya ki jingsha ki we ki bakwa ban tip ki jingsha bat ki we ki bakwa ya ka ban krisyan yang kade kata ngapen mi ya kene na banta ka riba ka jai benriu ngong ya pi imat kini ki ba penrem yang hoi pila ban penrem kam lele ya kata
tang ba daga ba pipi penrem daga ba pipi tan yang pimut bangan tan po pimut bangan rem pimut bangan no mensem pimut bangan no yo idea tuj kun karukai le kat ba padang keno enga kat tang nang kenjo kat ba padang ben kat tang nang he nang san ngong ipa sia gumno pinang ban long kristan tang ban lorni ban persoi la pide temen masan ngamtip la pide pastor ngamtip la pide urung balang ngamtip la pide ka kemi balang ngamtip la pide ukunyi ngamtip la pide ka keme ngamtip la pide mana ngamtip kiba lorni kiba lapmit tak ba lorni ki jong kiwei ngong ipi ngam dega kur ngam dega jaj ngam de kemi ngam de pa kum kita ki biri ngong ipi ngale ge kaba ngangam ju lorni ya kam jong kiwei ngong ipi ngangam ju lorni ya no ngong ipi kiba wan ban lorni ya ngong ipi om don ki kur om don ki kam don ki man kaba lorni sa kaba lorni ngong ya pas ya sto ya kata pisto kan sadon kapor wat ya kita ki Kristen kiba syakri lamler ya boleh kan sadon kapor boleh sa penkelai pi daga kepe kelas ke jingim tentu saya laga jaj benriu ngong pi balai pi peniar pi bagi we ki kiu pisdang bantan pi bagi we kila syai kila nang lasat pi pisdang ya gaban pentelep dum kayak gini wat nomle kemene parari ngong pi wat nomle kemene ko ki kur ki jaj ki men ki paragi kimi ki kepa ki nyi ki baka ki ter kom tamo ki kong nak ki kong den ki kong te ki kong kom da everyone ngong ya pi wat nomit hakalor ni duai haba pilong ki Kristen haying mane pi kabre bagi kemat pi bat kot jingruai pi bat bible pi tu kana onda po hing lorni bat ki kun lorni bat kalok oh tar bakum ta oh ganer ke bagum ne pi iutung kemat jong blai hai pi iutung kemat jong blai kum pi ki briung ngong pi banle ya ladero pimnut banle ya ladero pimnang banle ya ladero pim don idea dale ki we pat kena pentobria kene ga jinglong de namar kene ga dauking bangin sayar kum ga jaj benriu ngong nyepi balai bakari berkajaj benriu ga jongi ka duk ka kerdu ka bit ka sadin ngong nyepi de badan kum pisia da baro ngin ay mensim nek ki briu ki badan ga sap ki badan ga talent kum ki actress ki aktor ki kaitor kum da ter ladangin ay mensim hak ega tu ka stop ka benta ka bau briu don ladangin ay mensim ngong epi ka jaj benriu jungi kala da kumwei kala la kumwei namar kata ka daw ngong epi jaj badang don ki briu ki biyo mensim jaj badang don ki briu ki ba dangyo mensim lengbau diskuris lengbau blay jaj badang don kum kita ki briu po ka jala ka jungi lom da kum tau blay la thang no ya ka negari ki jungi ngong yepi namar ka jing ijili ya ka balap palat ki Kristen ki nang punya briu ki Kristen ki bahasa khilam ler ki Kristen ki balor ni ki Kristen ki ba tu ki Kristen ki ba klaim kalong tek kum kena sinong Sodom bergomera blay lo tang ya ka Sodom bergomera tang ulot uyok ban lejim kolot lej no shaulum saar bangan tang ya ka sinong Sodom bergomera kasun kapor wat ire ke jelame khalia ka jingiro mau blame sa bitar ngong yepi jaj badang don kini kiriu ki bau blay lo berkuburom ni ki lom da kum tang ngila kala tepe la slemba ngong yepi nomor ta kadau to kala ka bamon wat nom lorni wat nom bishar on sa bishar pat yepi kata gade kabang ako ban ong iya gitu ki briu ki basaj lorni ya kamjing kam sam jang giwei ki basaj lorni ki basaj penting persmi ki basaj wat dong wat poi
Ai put ngam nom ting re ngan keren yang jingsang keren yok PDU ya kemat nga kana sin pilawan ban psai nga kana sin pilawan pila syaram ya nga karam nga syaram tang haga kemi ke bakha ga bapun ni nga ngong ipi ngam nom syaram yagi paragi persang ngam nom syaram yagi kinyi yagi kyo ngam nom saram ya no se ngong ipi wat nom lorni kum ki kristan yale ya ga ban aiman sim hoi da ga kernya ga balat hoi ngatim si tim sang hoi ngam nom tim si ngam nom tim sang ling bagi video ge bang ngasat penmi ngong ipi ngap penmi bai na mata gari bar ke ben reu ngong ipi de namar kata kadau wat bishar on sa bishar ipi yo bau blem sa thang kum batang ya ga sadom bat gomera tang ga negi video ki jonga hakan ga por ka bamanta khuble sibon